Saphriang gawe ke video haki ransan sosial media hak ba UAE kong ila shad hak riang surong na kadau ka jing sawa jong ketip na gawe ke bos ke bawan piknik kat ba kadang yang ha ka jing sakut blok te aling nya pej lang khendiat ya ka jing shlur jong ini kong pan shad wat la ka dai ha surong